Kohimen kopara katba ngidang im hakane ka ayom Christmas ayom hakabangi kinma kerpang ya ka jingka jungo Chris jingka nong nompenim jingka jungo Jisu ngidon kijing pule kaba kadau hangi hakano kedur ngideben kendiu ya Jisu aka jingim jongi Yosngo Uyanis Baptist haka gospel minda kasngi ong ngamde ukris haba ong ngamde ukris shimla len ya Jisu ne ula shimla sange ban plan ya ka jinge thau Jisu but ula ong ngamde Elija ngamde unongya tolepa Henry ngalong uba wan ban penkre naga benda ukris ngalong uba kadau yapi ya u Mesaya ngalong uba kadau yapi ya ukun oble ngalong uba wan ban pensngo yapi da kasur basawa jonga kasur jongu Yanis Baptist kasawa bat kakata yakiwe namar kata kasur jongu kakalelang bat kaktinu ble kasur kaba ukren kalong kamde kasur batili Henry kasur ba ukren kalong kasur ba seiso namar ha kata kasur kaladon ga jimpen sle jungo Chris namar ula keren ya kaktin jong uble haba ula keren kata kasur ba kaktin jong uble ki briu kilas ngap kilas no im kilakwa ban kala kabamut te Uyanis Baptist wong ngalakwa ban kedau yapi ngalakwa ban kindiu burom hakama jampi kata katolong jong gasur balong Chris bad ula ong ngamlong eye ban wat ban law ya kaksai juti jong namar ulong Chris kabamut bala pensle jong bele ukun jong bele kane kalong ka jingmut kaba Uyanis Baptist ulamut ban penpana ya kaparte bad naga benda kane ulayang ulasaki ulayap naga benda ukris ulayap naga benda ke jingyang saki ya ke jing shisha balong ukris ulong ukun jong upalay de naga benda kane ulayang bad naga benda kane ula IT ya ke jingim na lada da ka pas ngautu ya kane lada ngipai shaka shiti jong Yanis Bakuit di pendingkong Yanis Bakuit bakaran syai kadar lada ngem playa ukris aka jingem jongi ngi kelalong Chris lamle bad hakaju kapor Yanis Baptist wong lada ngem playa ukris ngem la ban ngei tru hau ble ka jimpla ya ukris jimpediang ya ukris kalong shi benta ban imbadu ublay upa ladang iong ngim pediang ya ukris nandang iong ngingait ha ublay ya kaba ublay hikai ngingait bad ngikongu ngilong kilamle namar ukris badu ublay kialong kaju nagataga daw ka gospel bun gi jakaw Jisu kren manga badu pa ngilong kawai but hakabas ngautu kaneka benda ngide ban puson ia ka badang jia ha ka parte menta don bun gi brio ki kendait ya ukris don gi niemru ha ka parte ka ba pinjon hadu kata ya ka parte ka ba penia bun gi kristan namar ke niem jongki but ki ong ki ngeit ha uble ngimtip ki ngeit ha uble ayu lada ki ngeit ha uble ba shisha kimla kendait ya ukris Kino kiniam bakendait ya ukris nanda kiong ki ngeit hau ble kilong ki batok kaktinu ble ka kran shai kadar menta kasni lada pisngap badhangne kaktinu ble ka ong jaru balen ya ukun omdon ya upa jaru balen ya ukun omdon ha upa kabamut da ka bakendait ya ukris lada kino kiniam kipla bakingeit ha uble bakingeit ha yawe kitok donrubun gi kinhon kristandru kibami kumne ki on kingeit ha yawe henry kimngeit ha ukris kalam ka jingeit ha ukris
kelam ke jingi do Chris baulong ukuno bele don mano balaban poisha bane lada don kinu kiniam ne kinu ki jinge kabayai persha kane ke jingi kai bau Jesu ulong ukuno bele kim don satya badu belero kim don satya hakelindi ben poisha bane namaru bele uppa unom pediang yano kelam ke dak jongu Chris haka jingim chonki kelam ke dak haka silang ma chonki kelam ke dak jongu Chris kelam ke dak jongu Jesu nginim laban rung shabaneng uppa unom pediang yano kelam Jesu henre don bon ki beriu ki len ya u Chris ki kendait ya u Chris lese don bon ki ken honro ki bakumne kiba ai bor kila kendiu ya uppa klamu Chris nagatagadaw kane kentin kalong kabakongsan ngidon kamban puson jiliu halor kane kaketin but jaru balen ya ukun umdon ya uppa kabamot umdon jingya de ye badupa kalamu Chris kabamot hake jingim jongi lada ngikwa banlong gikun jongo bele ngidon kam yau Jesu ngidon kam banduai hau Jesu ngide ban yai lembau Jesu badom don kawai pat kalindi ban poi shaupa like no Chris nagatagadaw Jesu la ong nga long kalindi nga long gajing shisha ban nga long gajingim bad kelam kane ka jimaya don iweiro balaban poi shabaneng namarupa un pediang malaki bange lemba u Chris lemba ka jinge thawu Chris lemba ka jingi do Chris lemba ka jingkongu ya u Chris lemba ka jingim ka bau Jesu lahi kayangi de naka gospel kelam kane ka benda ngim don jingim shu lada ki perkat kin laitim kinom laitim lada kene ke ketin kalong ga bashisha bad nginget bad ka Bible kalong ga bashisha ya ka batto ha ka Bible ka wan lemba ka jim parsar jung men siem bakuit lada long kumda ngideven kongu ya ka Bible ngidon kamban im ya ka tinu belai ngidon ngimlaban pintam ne pinduna eye na ka tinu belai de na ka takadaw ko himmen ko para yanis baptisula on ngamde u Chris ngamde nong ya tulepa ngamde Elijah henrengalong ka sur bakalelang barka jimpen slejung ublay habanga kren kawan naw men siem bakoy kakatin ka balong dolong snam ka shongsa hau habau kren sha pangu Chris ha ka jingim jongi ivei pa iveiro kane ka katin kadeben long dolong snam bat kadeben shongsa bat ni haba ka jia kumne ujisu unstam ban long shibenda bat ka jingim jongi ivei pa ivei bat kata ka jinglong kan palong yangi ki kun jongo play lem kumda kadon ga jimma lem kumda kadon ga jimma ha ka jingim jongi beriu kin kalalong Chris lam ler habangi kentai ya u Chris habangi ongim don jingya de ya u Chris habangi ongim kwa u Jesu henrengi kwa upa hakata kaju ke kelimat ki briu ki baken kumne ki keren kumne kin kalalong Chris lamle mano ba ki kai yangi persha ya u Chris lamle mano ba persyam ban penyap ya u Chris ha ka jingim jongi ne pindu ya ke jinglong u Chris hapo jongi bade uksuit kino ki jinglong kino ki jingi kai kino ki jimperkat kabak kangla dia ke jingim badu Chris kalong ke jinglong kabangi ong jinglong jongo Chris lamler uksuit ubamen mano bakwa ban pendu Chris bade uksuit kino giniam kiba ong kiba hikai u Chris omdai ukono blai kilong ki jongo Chris lamler kilong ki jongo Chris lamler namar ki kintiu ya upa henry wan ya uta upa kita ki niam ki persyam ban kintiu omde ublay bashisha Yahweh omde Yahweh ki wei pat ki blay ki bamde shisha ublay na kata kadaw ko himmen ko para hakane ka parte ka baminda don bon ki jing huri hura om don jing suk om dan jing ya eat markelia bad ki bri badon da kawe ka niam ki persyam ban yeshun bad kawe
ki beri badan hakawe ke kinhun ki persyamban ia kun bat kawe pat ke kinhun kane baro kamde ka dakashin jongu Chris Chris ulawan ban penyatli yangi Chris ulawan ban hikai yangi ban id Chris ulawan hikai yangi ban ya map markalia Henry lada don kano ka dak hakano ka kinhun Kristan ne hakano ka niam paparsha ya ke jingit jingmap jingsut jingyatli kilong ki jongu Chris lamle ngide ban sautu shai kadar katkum ka jimpan shai jangane ketin kaba yanis bakui uhikai yangi lembaga ne shiti ladangi ngi wat ladamangi long ki Catholic ladangi don kane ke jinglong ngide ban sautu ngimju idiu jisu ngimju kongu yau jisu Henry ngi kongu yau Chris lamle tongin pen be de ke jingim jongi tongin pen koi de ke jingim jongi ngin pen scam ye ke jingim jongi ngin pen klein ye ke jinge jongi kramba ngin nom bakala lindi lanoru ha ke jingim jongi nakaban jingai nakane ke jing shisha bau jisu ulam ukurno ble badupa badukun kielang kawe jisu beid karko kardo yangi pensle yangi kanamba ka jingim jangi kalang ka basizo bangiru rangkat bat me ngin kalalang ka sur basawa ban kring ekiwei shaka jingit peshisha jame ai baka tin jame kanang longdo longsnam kaban shongsa hapo jangi iwei pa iwei enyaro ya utrai Jesus Christ